Kini kedai Doodarshan Meghalaya bat ngipriang sumbai pi baro syakatup kubor bentak janmin. Syaban pachi kubor kibabnya ina pet syai kimat bakongsan. Nakadaw badonkam NOC suki ke jingpentre ya ki surak ha ki jaka kapot ha Meghalaya kentu ke sorkar jela ya ke sorkar pedang ban yarap lem ban penbet ya ki jinge. Kajingjia pasi arngut kibriau hanong ba Shillong penlong jingtok kit ki pulit ya kajingjia halaban bat ha opo Shillong. Poi kumba nyopu pra nakashispa ki nong thak vote ha ka wat baningkong jong ka election ha West Bengal wat ha pedang ki kubor jong ka jingsha berngam bat sha pen seir. Bat lingba udipol bat usures penrem ka Inter Miami da ar lanot persya ya ka Real Salt Lake ha ka jinglek kai ha uta. Mentang nepet ya ki kubor na keleng ke jaka. Usembut Menteri Rangba ke Jela ubak Preston Tinsong ula penlong ya ke jingalang banyak keren halor ke jing pentrai ya ke surak PMGSY haki jaka kapot. Ula ong baka jing selem jong ke jing tray ke day nakadaw bahap yo ya ke NOC na ke tenat Shipai Border Security Force bana ke Central Public Works Department. Ubak Tinsong ula benjur ba kalong ke bakongsan ban yo shwa ya ki jingbit ha shwa ban sedang ya ke jing tray haki jaka kapot bat ke waipat kari. Ha kini ke jingalang la ya mer jingmut ru halor ki surak ki balahap syabar ke jingker kaput bat ya ki jing baki mat. Uba Tinsong ula penpau baki don kumba sanpau kilometer ki jaka ki badon ha kaput ke India bat Bangladesh ki bompat dep ban ker sainar. Kumta ke sorkar jela kala dep ban ya keren ya kini ke kam bat ke sorkar pedeng kenang banwan ra ya ki jing shingan. Ula penti kena baka sorkar kan persyang ban penstet ya ke jingshna surak bat ru ban penne ya ki jingshngan. So one issue here in somewhere in the Ranikor side where the road in fact belongs to the CPWD and the BSF themselves. So now sanction has been accorded for reconstruction of roads, but we need NOC from the both from CPWD as well as from the BSF. So we discussed today, and I told them you kindly give us the NOC so that we can start, because this has been already included in the PMGSY 3. Uwe ukelong ubadang lais nem kerta ula syak penyap hala ujong umama dah baot dah katari hakasnong umdang ke bahap hapo ke Shalang Police Station West KHASI Hills. Ki pulit kila ong ba uni uba penyap ya utayu kelong latip kerteng kum uba Impal Mausor. Kani ke jingja kala jia henen ke nok pai sngi kat ba uni ukena udang wan pai shalayeng. Ki pulit kila kem nok mardor ya uni ubriu ya kamet jong uni ukelong la penkit nok shenong stoin nakabenta ban le ya ke postmortem. Ki pulit kidang penlong ya ke jing tokit ke babenia halor kani ke jingjia. Hene ka step away ubriu ula penyap yaladi hapok ke pelau jong ke Laban Police Station. Kani ke jingjia kala jia ha ke por kumbah nriu baji AA hene ka step ha ke bala lap ba usdien yaladi ha upos penyang lama. Hadu balalum ya kani ka kubor shem la itu ya henrei la antat ba dei utrashnong kiba nong sakhi kila ong bala yoi ya ba uyat kai hajan kani ka police station hashwa kani ka jingjia ya kamet jong lapin kid no shanigrims ban le ek postmortem ki pulet kidang beteng ban penlong ya ka jing tokit halor kani ka jingjia sekretari jungi ba raja ibu ngau cendawan di misalnya tidak pernah ada tiba dengan apa beli tengah ini lo kerja baru type itu dulu dengan amjud kami pok laban itu terbun ki ong bahi bahasa sekalan belum chat sengi sepuluh dan lapan Saya di kota di tanggung tak ini bah beli tinggal 4G kamu ni mesti ki ong ibu langsung kaya yang ni ada tu wiak seneng dari TV
bos punya kali juga decision di yang ada di Isya. Yang kawan dengan iu dan berhenti yang ada bar itu. Kawan yang sebuah yang ada di Isya yang pendak kawan berlarap tu. Lalap ya kamet yap jong wei ubrio wa arpu arsnem kerta hajan ke bomber market complex ha apa Shillong. Ya uni ubrio latip kerteng kum uveni Kumar Singh basyong basa hariat sok klur nongse. Ki pulit kilaong balalap ya kini kamet yap bakasdian hajan ke jingke riling jong ke SBI ATM. Layo jing tip halor kani ke jingjia ha kapor nyo baji min step hadian bakinong syong shnong kila pentip syakibor badai pet. Udukot ka VDP uba bayai don bok tangkiu ula pentip syaki pulit hadien bala yo ya kani ka kubor. Ki pulit haringkat ka kinhun forensik kilawan poi syakati ke jaka bat sedang ya ka jing tokit. Ya kamet basa jong ula penkit no sya negrims banle ya ka postmortem. Katanad Anti-Narcotic Task Force kila yo kem ya ki saungot ki nong khayi drug ha ka jinglet kenra henen kamit halua lomparing. Ya kini ki nong khayi drug la itu kum UMD Roshan Ali Arhanrius nem karta, Usafi Ali Lighthouse nem karta, u Ajay Singh Arphaus nem bat karta bat usuraj masi Arphanews nem karta. Ki pulit kila yathu bala penlong ya ka jing kenra hadien bala yo jing tip na ki bor sentiat. Ki pulit kila pen up shrip ha ka thain lo maunai ha ka ba kila yo ban kem suk ya kini ki brio. Kini ki nong khayi drug ki degi basyong basa hamal ki hanong men song bat halum survey. Ha ka ngi jing kenra la yo ban kurup laisenduk sabon u drug bala suba ba udai u heroin u ba kya kumba laipu ar point khat ar kram. Kinong syong shnong ka laban lum shat sngi hanong ba Shillong kilas ir men sim. Henen ka no pai sngi hadien ba kila yoi ya ka wei ka plabom don try ka ba don hajan u transformer ha ka ba kila suba ba yo let's see udai u bom. Kat kum ka jing ong kinong syong shnong ya ka ni ka plala yoi ning kong da kinong syong shnong ha ka ba kila ai jing tep wood shaki pulit. Maria yo jing tep ki bor pahara haringkat bat ki pulit bom squad kila poi sha ka te ka jaka ban jurip benia ya ka te ka tiar. Hadien bala jurip lalap ba ka dai tang ka pla theli bat kam don kanu ka tiar babu jingma. Urang ba shnong uba walam bok lingdo ula ong ba ka dor bar shnong kan sakhmi benia na ka CCTV ban tip ba manu bala wan bo ya ka te ka pla ha ka te ka jaka. Ki pulit kila kintu ya kinong syong shnong ba kinlong husiar bat ban pentip wood syaki bor pulit laraki isuba ya kinu ki tiar om ba kinle lamwer klempat datip ya ka jing shisha. Kesorkar Meghalaya kan penkre ya ke jaka syong basa basipor nak benta ki nongpang bat ki nong ap nongpang ha velor. U menteri bakmi ya ke tenat CNRD uba sostenes sokton ula ong ba ka Meghalaya House ka badan lepa ha kate ke jaka kala rempelat bat kala khapnya. Ula ong ba kala dep baladep ban jamir jingmut bat u menteri rang ba kejela u Konrad ki sangma bat u sembut menteri rang ba kejela u ba Preston Tensong nak benta ban teino dak yeng building ke bathamai nak Meghalaya House ka ban don kumba san pautli ki kamera ha ka jinglut jing step ke bakot syaka arpau klur tengka. Uba sokton ula ong ba om ilong shu ban maramot ha ba pet ya ka jinglong jingman jong ka yeng. Kapisa ba u MLA ka North Shillong uba Adelbert nongrum u ai jingmut kan nemdap ban maramot ya kani ka yeng building. Ya kani ka yeng building bathamai lakmi lenti ba enla ban teino hapo ka arsnem bat ka sorkar kan shushim wajwa ya ka yeng shipor ban penbiang ya ki jingdon kam jongki brio. Mentah habidai bakani ka Meghalaya support belur ka nakilang ka sorkar hi mentah nginam le shu ya ka repairing namar bakayeng kala rimpalat. Te ila pha da ka proposal habidai baki nagta ka jingsnai ka building ka batmai ka banlong ka jingmentoy bat ba nginang la shu bunyo bun tli ki kamera ka banlong ka jingmentoy na ka banta ki nongpang ki balai ban ai bajo sumar hati hapo CMC belur approximately ki kamera hi ba long ba hakin pois ki sanpo tam kila include lang ki laban ki officers anangka segi bonsa ketika plan kaba ilapa ka pusal ka laya chakmat tingla ai ka jempetip sai MLA juga North Shillong by inuma ban pelut
ya kini ka Azul BWP, Special Urban Works Program, kalau bisa belamang terpang dalam ke konsensi ke jungi bain pelut suwait but din takadaw ikamla ban pedang ya kini ka jing terwa ke jungi. Habis ke ni ka proposal ke pertama nagaling ke sarkar kila ka meningkat bat ka building department atau balayo ban work out plan estimate kan cross ke ba arpo kurur agak kan salah ban penbet penjang dah kemata kini ka jisna ya kini ka building ke pertama. Lapenlong ya ka jingalang ba shisngi banyak kren halor udrok bat ka jingkerni di drok Hatura West Garo Hills. Ya ka program Lapenlong dak Meghalaya State Commission for Protection of Child Rights haringkat ki board district. Haba ai jingkren ha ka program ka chairperson ka agatha ke sangma ka lapen pau halor ka jingnang kieu jong ki khenna ki bakerni bat ngop ha udrok. Kalau ong baka jingjelai jong udrop ha ka jela ka day na ka daw baka Meghalaya ka don ha ka linti ban let shaki weipat ki jela. Haba ai jingkren uba Francis Karshiyeng ula banjur halor ka jingdon kam ban yo ka jinget reilang jong ki pat ba bat ban ai jingtip shaki bor badai pet. Kenang ba an la ban yakun ya ka ni ka jing Kinong kren ha ka ni ka sngi kilaya mir jingmut halor ka rehabilitation center ka jingdon kam ban ai jinghikai shaki pat ba bat haman la ki school. Kathong jong ka ni ka jingalang ka long ban pen klan ya ka jingtrai lang khnang ba an la yakun persha ya ka jingkerni di drug jong ki khna barang shukhe samla. Today I'm here specifically to talk about how the substance abuse and drug abuse is actually impacting the children mostly in the society. Now, the NCPCR and the National Drug Dependent Treatment Center, the NDDTC, of the AIMS conducted a national survey. And this was to examine the pattern, profile and the correlates of substance use among Indian children. According to the survey, the study, the children who use drugs, they are primarily brought onto this addiction either firstly by curiosity or by peer pressure or lack of awareness about the risks of using drugs. We see that the menace of drug abuse is not only prevalent in Meghalaya but in the entire world, and Meghalaya being a state which is in close proximity to the Golden Triangle, we actually face a sort of a more critical issue because of the close proximity that we share with the Golden Triangle. Ka Directorate of Civil Defence and Home Guards Meghalaya kan sapenlong ya ka program RMEX 1 Arhajar Arpundrio ha barok ki district hapok ke jela. Kan ka program ka long ban ajing hikai kumno ban pen kre la dadon ke jingwan her thma nasun. Joint Director uba B Mukim ula ong baka thong ka long ban pen klan ya ka jinget reilang hapedeng barok ki tenat. Kat kum kan ka program ka hakawat baningkong nadu ka lai baji hadu ka sau baji janmet kan long ban ai jing hikai kumno ban ai jing rap ban pen kin ria ya ki pat ba shaki jaka ba shngan bat ban pen biang ya ki kali pen lip ding bat ki nong ai jing sumar hakawat ba ar nadu ka por henriu san phu khandai minute hadu ka por nyau ar minute min mit an pen lip lut ya ka boarding ha baro ka wei ka jela UPRO uba Paul Shilla ulakin tu ya ki pat ba ban ai ka jing lang ha ka ni ka jing pen kre kinong trei ka tanap kila ong ba kum ka ni ka program en pen long RCN ha ka shisnam khnang ban pen million ban long ki ba pikir bat husiar. Meghalaya will be conducting a statewide civil defense mock exercise. That is tomorrow, 24th April 2026. The mock exercise on air raid and blackout will be conducted in all districts of the state, involving all important stakeholders such as the Air Force, Army, the police, the State Disaster Response Force, SDRF, Home Guards, CD, wardens and volunteers, etc. The name of the exercise will be termed as RMEX, which is Air Raid Mock Exercise Part 1, so RMEX 1. It will be conducted in 2 stages. Namely, stage 1 will be comprising of simulation on search and rescue operations,
fire response, evacuation, and even medical response extra, because we'll be roping in all these health departments as well as power departments, even the SDMA and DDMA. Stage 1 will commence from 3 p.m. and we intend to conclude it at 4 p.m. And stage 2 basically will consist of the blackout, which will be for 2 minutes from 7 to 7:02 p.m. Kumba ars pak san pangut kinong rap penmi ksai rendia eri nari boy kila yo jingarap daka kor thir ksai lingba ka irai scheme haga bala sampat ba dau MLA ka nongpo uba Meryl Bonds aim haga shnong nongpo yagni ka jingarap la sam lingba ka riboy sil dream yagni ka scheme la pelat pat ba dau menteri rangba ka jela ukon rat ki sangma haga jinglut jing step ka ba sau point rio powai klor tingka Kathong jong kanika scheme kalong ban ai jing bentoy ya kumba khat ars pa ngot kinong rap hakeleng ka district kinong tray katanat kila ong ba kani ka kor kan pen stat ya ka jing thir ksai bat hak ju ka por kan pen yo ya ki ksai ki babha lakmi linti ba kani ka scheme kan kintiu ya ka yo ka kot jong kinong rap and then mata kesini ke belakang pendek ke depan haga ban yo ban sam ban IT ya kini ki spinning machine multi machine thir ksai agi jaka bala mi ban thir 10 kilo haga chisni nag machine de kilala ban thir ambun la mi 10 kilo chisni ban ta ka tung ke jumlah ban kungjuru ban sam ya kini ki musari ki baniada ia yang rendia na lebih dai dan diskan berdui di kita yang ibadan bat kumbala bat sungsu mentah harga ni kepercayai kebejenjar kebiak kerdu kam yang ikon gitu ikun samla rung ikun seluruh bakin wan sakmat ikon iksu gitu ki na kebenta bakin pentuit ya lede habala nangi habala tipi kan hampir sub yang ini begini yang lagi jauh tidak Kinong shnong ka shnong rem ha East Giant Hills kila ujor sha Deputy Commissioner halor ka jing terwa ban penlong ya ka public hearing ni ka jing pensngo pat ba kani ka hearing bathmu penlong da ka Meghalaya State Pollution Control Board kalong ban penpau ya ka jing sngo kya halor ka jing ti motion da ka company Shri Cement Limited kani ka project ka kintop halor ka jing ti motion halum serman ka bahe kumba arspa khat nyo hektar ka jaka Haka balabu tarik ban penlong ya ka hearing haka arpu tarik ujemang. Kinong shnong ki bakam baki dai ki try jaka kila ong bakala ai por ya ki nyosngi ban pendam no ya ka hearing. Kila keno ba sham ladon kanu ka jingate soskular bat kani ka jaka hadu menta kidang pendon kam na ka benta ka rep karyang. Kinong shnong kila bu jingkali halor ka jingkam jong ka company ban penkala kerteng ya ka ka jaka kum ka block A. Nakaliang Deputy Commissioner ula ai jingmut yaki bakin ai da jing tho ban persha ya ka Meghalaya State Pollution Control Board. Public hearing wada permit da Meghalaya State Pollution Control Board. Sino pelangi wa amno permit yo halori tho ihok iriti yong I da emi ilal holding pata jingri jing sumar bat ichikan iset yang igor atai de ki posnem te yu pelangi wo permi o te dau I poi ni klimat wo ini ajito sekusi wo pat ini kendu pendam dan yang yang I amitreto yang hatai I snyo pelangi bat snyo hernia di wiman bru I pu MD kita thoi hok iriti yong I pu MLE I chanu company te wile wani as Meghalaya State Pollution Control Board open bena ini notice amuda yungi ha arterik bunai wasan budai poi te inaliang ayong ani IMM prienga persa aga yane ajing public hearing Lapinlong ya ka nutrition cum health mela ha amlaram subdivision kum shibenta jongka jingrakhi yakalingko dap san posnem but yakani program la pinlong dakas ICDS has aim jingsuk parish hall ka SDO ka vivo tolu kezo
Kalapen pau halor ka jing kong san jong ka jing bam ka batay bar ka jing ay ya ketika nakabenta ki khilung. Kani ka he kalabanjur halor ka jing kong san jong ka 1000 sngi ha ka jing em jong ki khilung ban yo ya ki bam ki batay khnang makan yarap ya ki ban la ban yale prasha ya ki jing pang. Ha kani ka sngi la penlong ya ka jing sumar khmat ka jing khmi ya ki baduna snam bat ka jing ai jing hikai halor ka kwat ka khia. I Dr. Arvin Khongla ila ong baka thong jong ka ni ka sin jam ka long ban kintiu ya ka kwat ka khia bat ka bor perkhat jong ki khena. La samru ya ki jingbam ki batay nakabenta ki long kemi ki ba armet ba lapen kop buram ru ya inong tray agan wadi ikong rimika poshna. Kahanyo trap youth council kalapen pau ka jing sngo kya halor ka jing kerdo ha ka shnong wa nok se ha ka ba kani ka seng kala let ban yakando ya ki he jong ka tanat PHE bakin top yaw chief engineer. U president jong ka HYC u purning star shabong ula ong baki pipe ki don henry ki telung pat kim tray kam. Ula ong shen an sa shna ya ka dam ban pinbiang kinong shnong ki yai beteng ban mat ki jing e wat la ki telong ki biang ha ka ba ki seng HYC kala kentu ya ki bor badai khmi ba ki le AA mardor ban wat ya ki lat ki lenti ban penpoi kila banjor ru ya ki jing don kam ban le AA mardor ban pelat ya ki pat ba na ki jing e. Ba nak yang jong seng mencuan la bu jing tho sem ajar ko sao la ya bu jing tho ai steam jinya ha be dei ba jing bom don bom trek kena ya project ka jing te ni pat beret ba kham tap le ke bang sum ya ka ba ka project ko wanang se la dep chna la dep te ni pai la dep panbiang ni pai dei hadu bentar ka mendum balai ka mendum ka da kolong pa na ka pichi hadu bentar ka pola ka sna ya kadam te ka tok ka bo sudan hadu bentar bu sna ma ajar atau lain mak tray itu projek hadu bentar ko tok kam sna du kadai ka ora ka jing ka krau hadu ta kham ta mi nong song snong ko wanang se na ta daw ni le karpat ni si ban wat la tenti ban penyo da skim ban projek ban te ya kadam ko snong se ka chantremi clinic ka badon halat sutanga East Giant Hills kalapin mi ya ka kor ultrasound ya ka ni ka jakal apli patba dau MLA ka clear riat uba kermen shela hagani ka program lawan ban ya shimbenta da ki MDC ka JHADC i Dr. Sanki Shangpung bat i Krison Langstang la yo ru ya ki jingduai bat jingker khu kerdo na i Father Glorious Hashwa ban play ya patba hagani ka sngi hagani ka jaka sumar kandon ka OPD ka lab ka ENT ka gynecology bat ka jingle ultrasound kani ka jaka kan tray kam baro arpsaw kanta hakaba kandon shiphongut ki nong tray UMLA ula ong bakani ka jaka kan ai ka jing sumar ka bapaka hakathain. Sa kemen ong wen negasni yo iwai yakni ka chantremi clinic kawa MK facilities me bentah ki bonjai ki jing sumar ko yo lambai yang ni clinic the ngai skema wagini ki kon kinat yang ki East Giant Hills but ki perlok pramarjan ki lai luti lambai yang ni national highway i baki yo ki jing sumar bapaka the ek jing ek play ko he bah yakni ki tre waman leki wahayung hasem yonga kam dok islam the a big congratulations yupi yomal kamjo yaki wahayung hasem but yabaro khamtam ki doktor yaki nurse ki staff ki yong pi ki wo support yu e yagate ka jungka jingkhia yaki wo wan sumbar hakani the ngai scheme woro man ki lai bai larti the khamtam hi I nagleng yong na hi kamo wo chukri yakni ka thain 6 cleared constituency but ka district yong I hibro ko wi the sam kumen ong wa jing em yong gani man ko life support ye I ro I pebi Mendang ina pai saki kubor na kathan chatai lammingi. Ka Bharatiya Janata Party ha Assam kala pinlong ya ka Mahila Akrosh Rally ha Guwahati hne kasngi. Kani ka jingya ki kalong ban persha ya ki kinho nakaliang persha ki bayang persha ya ka Nari Shakti Bandan Amendment Bill arajar arpun rio. Kaseng BJP na Assam kala pinrem ya kaseng Congress bat kiwe ki seng nakaliang persha ki bala persha ya kani ka bill ha parliament. Kinoyalam kila ong ba ka jingtmu jong kani ka rally ka long ba ki pait ba kin ai ka jingkershan ya kani ka bill bat ban kintiu ya ka jingya shimenta jong ki kinthei ha ka san hima sima. Ki kinhun seng kila banjur ya ka jingdon kam bandon ka kerdan ka bayarangkat ha ka sinshar pait ba.
hak ni rally la yoi ya ka jing shembenta jong ki kentai hak leng ke jela mentang ini pai shaki khubor nakari ka West Bengal kala sakhi ya jing thep vote ha ka wat ka baning kong jong ka election shak ying dorbar assembly ka badan arspa khandai phusau ngot ki khot tat hadu ka por lai baje janmit ka jing poi ki nong thep vote ka long kumba nyu pusan na ka shispa ka ta kumba lai poi nrio klor ngot ka jing poi ki nong thep vote na barok ki polling station ka long kumba nyu phra point nyu phnyo na ka shispa ki don kumba Syahjar sauspa nyopo prangut ki kertong ki baya aireng kentop ya ki shispa nrip nyongut ki longkme. Ha ka ni ka wat la penlong ya ka jing thep vote ha ki khat nriu tali ki district ki ba kentop ya ki shispa sanpau ar tali ki constituency bat ka jing thep vote ka lasdang nadu ka por nyo baji minstep wat hapadeng ki khubor ba ka don ka jing thombor bat jing penting pensmi. Ka sorkar pedeng kala ong baki tendong leer LPG ki biang hakeleng kari ha ka bala penpoi palat sanpau ar lak ki tendong leer LPG sha ki long yeng ha ka shisngi ka jing penrung kerteng ba man ka sngi ka long kumba saupusau hadu saupusan lak kumba khandai pusau na ka shispa ki jing penpoi la pendon kam ya u DAC khnang ban pelat na ki jing thut ka jing pen biang ya ki tendong leer LPG ka long kumba nyau pau na ka shispa palat iway point sau lak ton ki tendong air LPG ladei ha benai yayong ki bor badai khmi ki la ong bakani ka jing shalan ka long ban ai jing kershan ya ka jaka bam ki ying basa bat ki we हमारे डोमेस्टिक घरेलू एलपीजी सप्लाईज नॉर्मल हैं कल भी 52 लाख से अधिक घरों को एलपीजी सिलेंडर्स की सप्लाई की गई है बुकिंग पहले से अब कम हुई है लगभग 44 से 45 लाख के करीब प्रति रोज़ बुकिंग हो रही हैं और जो हमारा डीएसी या डिलीवरी ऑथेंटिकेशन कोड है उसके साथ लगभग 94% डिलीवरी की जा रही है। इसका महत्व ये है कि इससे डाइवर्जन को रोकने में काफ़ी मदद मिल रही है। कमर्शियल एलपीजी 70% पर है और अप्रैल के महीने में अब तक 1,40,000 टन से अधिक कमर्शियल एलपीजी की सेल हुई है और ये सेल मुख्यतः रेस्टोरेंट, ढाबा, होटल और कुछ लेबर इंटेंसिव इंडस्ट्रीज जैसे स्टील, ऑटोमोबाइल, टेक्सटाइल, डाई, केमिकल, प्लास्टिक्स, पैकेजिंग, एग्रीकल्चर एटसेट्रा को की गई है। Mendang ina pai shaki khubor nakaleng ke pertai. Ka tenat ki kambari kala khmi benya ya ka jinglong jingman ha Gulf but West Asia nak benta ka jingsngan bat ka bha ka miat jong kinong India ki badon shabari ka long ka bakongsan. Ka control room ka tray kam arpasau kenta ban ai ya ki jing rap bat ki jing tip ha ka ba ka jing tray lang jong ki bor senshar bat ka sorkar jela kadang ya chakmat ha ka ba palat khat ar lak ngut ki nong let jing let ki lawan pai sha India nadu ka arpu pratrik urempang ki weipat ki ling sun ki la tray kam ru na UAE Saudi Arabia Oman bat Bahrain ki bor badai khmi ki la ong ba ki la wat ki lat ki lenti kumno ban pensuk hapadeng ka jing perking ha ki hau hau. Welfare of Indian seafarers in the region is of high priority for us. Our missions are extending all assistance to them, including coordination with local authorities and agencies, extending consular assistance and assisting for requests to return to India. The overall flight situation continues to improve with additional flights operating from the region to various destinations in India. Since February 28th, around 12,000 passengers have travelled from the region to India. Mentang ina pai saki khubor ya lekai. Ka inter
Miami CF kala job da Argo Lanot persya ya ka Real Salt Lake ha jinga lekai kabala long ha uta u Rodrigo Dipol bat u Luis Soares kila yo ban tap goal ha ka minute ka ba khatdo jong ka wat baar jong ka jinga lekai ya ka goal baningkong la yo ban tap ha ka minute ka ba prapu ar lengba ka jing shoot corner u Soares u la ban tap biang ya ka goal ka baar da ka ba tap da ka kejat ka diang unong up goal ka Inter Miami CF u Dane say ST Claire ulala ban yada ya South League goal katba unong up goal ka Real Salt Lake ulala ban yada ya Santa League goal watla ka kinhon ka haban mat ya ka jingrem ka kinhon Miami kala yo ya ka jing job ka baar sen kinthi hapo ka jingalam u coach Guillermo Hoyos Temen tapat ni nepet ya ke jinglong jiman ke sun benang hakeleng ke benta jong ke jela. Ha tura ke jing kriat kelong arpusau degree Celsius bat ke jing shit kelong lipaway degree Celsius ke jing singam ke hau kelong san pinyo nakashispa. Haba pai syakanong ba shilong ke jing kriat kelong kat nyo degree Celsius bat ke jing shit kelong arpun rio degree Celsius ke jing singam ke hau kelong ripun rio nakashispa. Kat bah jawai ke jing kriat kelong kat nyo degree Celsius bat ke jing shit kelong arpun san degree Celsius ke jing singam ke hau kelong nyo pulai nakashispa. Ka sun benang kan dum loo ha ki babun ki jaka hatura shilong bat jawai. Syawan poi syaka bakut jong ka thup kubor ngin pet biang sasisian yakimat bakong san. Nakadaw ba Donkam NOC suki ke jing pentrei ya ki surak ki jaka kapot Meghalaya kintu ke sarkar jela ya ke sarkar pedeng ban yarap lem ban penbek ya ki jing e. Ka jing jia phasi arngot ki brio hanong ba shilong penlong jing tokit ki pulit ya ke jing jia halaban bat ha opa shilong. Poi kumba nyau pupra naka shispa kinong thebot ha wat baningkong jong ka election West Bengal wat ha pedeng ka keyboard jong ka jing sha berngam bat sha pens air. Bat lingba u Dipol bat u Soares penrem ka Inter Miami da ar la not persya ya ka Real Salt Lake ha ka jingele kai ha uta. Ti parlok kat tu ngila poi sya ka bakut jong ka thup kubor jongi minta ka janmit hadu bagindaya syambiang bat phi la syai ka singi kublaya phi barok.